Kubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin ka jing penbor bat ki jing dawa de ki seng bhalang ki senjuk shnong bat ki wei ban kem ni ki sipai BSF ki badan ketiban siat yap yo ba running nong kendri hagamit santarik ujemang nakal yang ketenat sipai BSF kala pentip bah ka pratarik ujemang kala kem ni ki langut ki sipai jongka ki baladon ketiban siat yo ne rangba ubade unongnya trok kit masih Henry watla da ki BSF kila kem ni ki langut Katenat yada kaput kampat IT ya kita sya ki bor pulit ke East Khasi Hills District ban penlong ya ke jing tokit ka bakhambania. Katkum ke khubor ke bala yoklum laong baka tenat pulit kala penbiang ya baro ki jing dan kambat ki jing tok ban dawa baka tenat BSF kadai ban IT ya kita ki langun. Henry hadu ba ay ya kini ka khubor ki BSF ki klempat wan ra ya kita ki langut ki bala syakem ki tulong khubor ki yathu ba lese ka BSF ru kadang penlong ya la ka jong ka jing tokit persya ya kita ki langun